Hello, play P baro. Thanks go by P baro kani ka channel janga bat jong I Hame. P ki padang pet maya kani ka channel ka kerteng janga ka dekara. Ningkong ni syap ngakwa ban ai ka congratulations P baro ki bala yo so ka jing job Hakane ka exam ka 10 bat ka 12 ngagermen ka jing tray shitom jong P baro kala ai shisha tak results ka ba P deserve. Menuki Westlife fan na ni ingat dengan day Westlife fan pada olabun bakali boong baki Westlife ngala jiyo na bandit pa ki Westlife o ki Westlife ngala jiyo bandit pa nang ta pada beningkong du ki jingro hadu kat mentang ngas ngabit ki jingro Westlife te ki fan Westlife hello di Hakane ka video mentang kasien ngakwa ban share ye pi hakabangi let Shaka we ka shnong ka ba khot Dingle but Hakane ka shnong udon uwe u Dolphin u balasa palat ya ka lai post nem but kimi ki dong shong shnong jong kani ka shnong kim tip na a u1 uni u Dolphin kani ka shnong ka bangin lek kai ka jingai ngom basaw pantai na po Dolphin na tapade kadan shaka south west jong ka Ireland ngile hitang shi yeng ngile da kali le jong tingi haban mi no dang kham kloi khnang bangin la ban shangkai ka kumban ru baji ngi la haban yami na tikat bangi dang yai lenti ngakwa ban share pi khendiat shaphang jong uni u Dolphin mar udan ka story ke bas ngol tenat bahasa den jong u takada ngakwa ban share kan ni jimi thu khana tiki brave jong kan ni ka Dingle kila shim ya ukum unong shong shnong jong kani ka shnong namar ula sa palat ya ka lai post nam hakaba kini ki brio kila ai kerteng ru yang ni Dolphin da ufongi kim ki try shnong kim tep uni u Dolphin umi na da ya ka jingdon jong u ha kani ka shnong la ni ha kani ka duriau ba jong kani ka shnong la lap ning kong du da ki nong tong dok ha Yang ni ufongi ja lap Hakane shnong Dingle house nam khat khandai spa prapulai tang bahau arhajar arpau pede kadi kasian ka bakhadu tam ka bakiyo iya uni ufongi kani ka shnong ka bangi ngimlet menta kadi ka papau nam ba hak ba ki pun ki brio ki let Hakane ge Jakarta nam ta ka long drive nam namar ka jing internet jong ka Mariang habangi let drive bat ka papla ka long baka surok karet bah pekomite surok ibaret kat teiru ni hab ya artli ki surok pin se issue Hakane ke video shakmat bangi ya ki wan ki boss bahe hab ya sange iwe te badala da pipe Hakane ka liang katiang jong ka ni ka video kin David tang kaduriau bat karyat pecah kani ke surok ru ni hab ya cross ya ke long bat kum shnong jungi satu bat shushu pinyu I ka jing ya serim jong ka kalenti lene ki jing long ka Mariang bat kani ka shnong haba pet ka weather ru ka long slap ha I bet kum badan Sohra pet ki mau siang dan takariat seseorang ngi bet takariat pada hang ni pada jaka jong kariat ngi bet tak keduriau pa tu ki don ki belang hantu ki badang ya bam plang taki lom pe te ulo o bakat hek kum Sohra kani por bangi let kai kapen kan mau ya bahaya ngi shiyeng ngi mes yeng ba bangi let Hakane ngi
pisi ke jing itanat jong ka mariang haba nilai jaka driving pat ke jing rit jong kini ki surok pimla raban mudur takadau kini ka jing itanat jong mariang pat kini ka jing long rit jong ki surok kumi ka long famous bah kini ka Dingle ha ni Ireland yang teru pinlap ki brio ki ban syong tang ban meditate ru nampak ka jing kan ja jong jaka ka jing sngo pengat ka jing sngo khot ki pun bahaman la ki lenti iohi ba ki brio ki yang de ki kali bat ki spend ka por jong ki matang ba ken itanat la ni ken admire ya ka jing itanat jong kan ni ka nature kan la ni ka mai mariang Hakane ka jing lai road trip jongi ka stop ka banding kong du ngila poi hakane ka jaka ka bai tenat ki bakki khot ka don queer day tekani ka video ngi day manga I Hame but I Meikha jong Hame sngo tenat menta ka scene ba I Meikha iwan sha Ireland ba niyo ka weather ka bas sngo tenat niyo ba nia lam kaya I kini ki jaka ro ki bai tenat ba thang ni phni I ka jing I tenat jong kani ka duriau ka jing o strong ka mariang la ban mutur kumnu kini pero kilong te pehang te sa kajing itanat sibet sa kandia pinsi ihang ni ha sya kamat jong kani ka video panghiyo bandring na lor jong kani ka jaka ka itanat ka kamuan dur jong ka Hame dan hawa syuru la syupar mangla de wanang thien rum gila ke shani sanang sai mami dang busy ban pe tidur ebe ala Hame Wajah kani kalenti ka bangiya hadu bangen da posh Dingle ki khot sleigh head drive Barka jingjinga jong kani ka sleigh head drive ka de hab tu
lai po kilometer ha kaba kani kalindi ka yai belun ya kani ka shinong Dingle takataw ki khot ru ya kani shi khot ru ka ring of Dingle kate ka duriyaw ki bangiyo I mentahang ne ka de ka Atlantic Ocean dekat bangi dang ya kani ka sleigh head drive nila alap ya kini ki yeng ha kini ki shnong ki bashna na du ki por hen da hen thai but pinyu I ba kini ki yeng ki dei ki yeng ki bashna na menta ki beriu ki ba rap baryang kaba khap I phla ha ka jinglong jong kini ki yeng ka long ru kom shna ka jong kini ki yeng phinum la ban mudur kumnu ki pinyeng ya kini ki yeng ya lingin ya pengen tur kendiat hapo jong gini ki yeng te ki ilong kumnu ma keba I phla ru habangi lek kai she kishnong nong kendong long ba ki priu kim jubu fencing ra ha ki jaka jong ki na ha ki yeng jong ki bu fencing bitang da ki mau kumne pe pini ina do ki por hendai ne pe ha do kat mentaru kim da dan fencing pe tang da ki mau ba behang ni punya isu bagi beriu bagi kier ya kita ki jaka jo ki tang lagi mau kuntai Te tangga te ni la kod itu ke sleigh head drive ke panga ong bat ngin ya lek no sha po jaka Dingle ke ba ni la ya kran shaphang jong ni Dolphin ti shushu kan dia ban pen kan mai pi bong ni Dolphin u shong yeng basa bat ki ong lu bong ni Dolphin u dei u balong friendly u balong playful u basngu tenat padan pat ki brio te abang ni lek chani she Dingle ni don ru ka ni la ban ke boat trip Peninsula iya kan ke video syakman nginde ya ke boat tour ban unie Dolphin ujuan mi ru ka por bagi beriu ki let ya ke boat tour usngo tenat ban entertain ya ki beriu ya ni ki tourist ki balet ban pet kai
Uba palaru kalong ba uniu dolphin habaki ulap yaki brio ki balit khwai umi ben but u lekai bat ki knang bakin ai dok hai u bak in bam te dolphin ubang ya keren tang ba uniu di stang statue nambar kila pensa nam ya u ya ka jing iet ka jong u ya ka ni ka shnong ta ka ni ka shnong hi barok awai kila iet ya u tingi ngin yele no shaka ka boat tour nekane ka kentingim la banyu iyo dolphin kumbang ong hawa ar ko jumi shu but you can go ba udang yung la ya ka ni crash nang kishu motor ba la la na ba jumi shu tang ba habang nila ka boat tour ibe ji utala cha kamaya boat but kam tam eru nila banyu iya ki shark ni iya ki whales but ikite ki jingte ki ba ipla ha ni ka duriau ha ka ni ka botur ni iya wheels uba he ba lai ga lai pose up put ula don bet se te wheels hang te ki bet because jing he jong u mla ban botur ka no ha ka te ka por ha do sha ka bot ru ka long ki hang ni ka por ko bot jing ka ki ba kumba wan ka wave ka ba he ba tam ba de ka jing wan jong te kipun pagi ni ki wheel sangte im badan tong wai kipun ba namar ba ni ru ni na bot ni yo ban ka wang dok kha ni te klem yo ka wang namar ni badan bat khlung yem la ne ki wei ki yo ban ka wang i jing bam ki ni ki wheels Tinggal ngai pisia ru lai enjoy tu ka botur kumbang ni ru enjoy ning la de bete ka botur ni le so akani ka Dingle aquarium kani ka aquarium ru ka itna baru komshna na marngi yo bandaya kani ka underwater aquarium ngenge pilai small tanat ya ka jitu kana jong u fongi ban ni ru ni las small tanat banwan chakani ka tur ka jungi dedo bangin daya kendu yang ha ka wei pat ka video ku blai shi pun nangi sai na klain baro